Markmat berkiri kumat, markmat berubah prestun tensong. Mentah hang ni buat nga dan bak prestun tensong. Nyai kublei pi bak prestun cakap ke program kejongi. Bak prestun kendiat pilak ban share tu. Namaria ka konstituensi ke jongpi ke bak pilak mi kumat. Hakanu ke jengui ke jongpi ke bak PUI ba pidon kam bandon po ka kam sang sang partai hadien ya ka ba ngitep ya ka ba konstituensi ke jumpi lami khmat dai ba bibiling do bolong u menteri rang ba jong ga jela bat ki jing yu jengai ke jongpi badon kam banwanra ya ka roi ka par po ka thang ke jongpi kumjur ya ka jela ka ba nang kong nga thrai nga sngo bang de ban ai ka burom ka ba khrau ya ki pai ba jong ka lang kerdem konstituensi ha ka to ka por ba kilajit ia urang ba ubalong ureu krau jong kajaj ben riu ke jongi bat itai ba bibil do ibala mi khmat na ka liang jong ka langkar dem konstitusi nadu usdem khat khnai spa ne phupra hadu u arhajar lai isom thaj no tingyo i sibun ki mati ki barat ba ki ba une ureu krau jongi ulale nak menta ka than jengi barok away bat kham tam ya kalang kerdem konsensi kabarim ha ka to kapor te bi ha ka dei pada bat nga nadu u arhajari we kawan kata ka mayan ke jingkhot ka bafla namar ha ka to kapor nga dang tri kam surkar kawan ke jingkhot ka ba mayan ka ba ong ba lek rung sangane ka kam nakamenta ba phin beteng ya ki mati ki kam ki jong iba bibing do te haden jong kata nengkong ngai slok hai ngasem ka benengkong ngai slok swabat imei pa ki men ki jong abaro te haden bang le slok bahabat ki te kiru da kwe ki jumut ki menjurlang bad haden nang tangas dang ban lum ban lang ye ki rang ba nadu kita kinong yalam ki jong iba bring bat kiwe ru balada ki isania balada ubleu ibit ban jet yang syakane kalain bangan syakri tengah kermen skem ngong bangan yo ye ki jing job kebudon borom te ngasem ba ha warjar lai kumbang ong epi kalong sisa ka bapala kumno ngali job ya election arja lai mi hado kharwai ngot ki candidate hadeng la song thaj iba bring ha ka to kapor mi kansan ki candidate kharwai ngot tenga to kapor ngayo tiket na ka parti kongres de ba mi kharwai ngot phila sung thu ka jing pach ka jing tra ka blabon ten re nga ong epi kan ne kam de ka mod brio nga simbe ba kan ne ka de ka jing elam ka ba nalendet ka ba unong bu unong thau lesi u ibit sisai nga bangan ya sekare kalan bangan beteng yaki kam bangan sekri susu iki pajba yaki ba lesi ki mati jong ba bring ha ka to kapor ila e no sedin tengah persyang bat ka ba sengotenat kalong ba haduk kini kisngi ngadang long ru unong mi kmat jong ka tika than nadu ajar khat lai lapen kelano ya ka kerteng jong konsensi bawan ka to delimitation ha ka mengitip mentah kum ka penusla konsensi ka bahap lang ya kan nosken konsensi bat ka bahap lang ru ya kalang kadem konsensi barok kawe oi piomba kumu syakri sarkar shashua ya ka ba pin poish ni ka jeli hakatu kapor ngatai ba bibiling do idang long ba khmat do kum kinong yelam po ka jela wei ladon bentar ban ra ya ka jela la jong tapor ba khone ka hill state kumu syakri sarkar ke PUI pakilong kebedon kam ya kaba lada pio ya kalat ba pintre namata konstituensi kumba pilong ba pil kelawan kata ka jingkhot api pi ka we ka banga sim kolong kade namar ban long kum ki nomik mat kum ki MLA ka beneng kong kalong ka kamram jonga ka kamram jongi kum ki MLA kalong bangin wan ra ya ka roi ka par ha ka we pa koi ka konstituensi keren bet thik kum ki MLA klempat ya keren kum ki minister la ni chief minister
kum ke mali nga ngau ban ong ba ka dei ka jingkit kle mangi kinong mikmat hala ka jong ka konsensi ban pentik na ba ka roy kapar ka bamut ka roy kapar he keliang baro pinong kalenti ka sengken pinong ka jingbit jingbiang hakisnong hakitau ki ba pher kinong kam ki ba bun sotap dengan ngau ba kata dei ka beneng kong ka im ka jong nga kum unong mikmat ha ka to ko lar nga job ngong ba ngan nang syakri khamba susu ngan warna ya ka roy kapar ha ka wei pa ka snong hapo ka konsensi namar lada mangi kinong mikmat ngim ngau thu ya kata ngatrai ka jinglong MLA jongi ngatrai kal sulong tang sipor kalong kam kai no ba ngiyo i bwa menta kat benang yat kapor na ka wei ka sansnem sya ka wei ka sansnem ki ba pinong ki borsnong pinong ki seng ki ba per pinong ki school bat ki wei pinong ki seng balang pinong ki niam ki ba per ka kam ka bakile kalong ba ki wani kundu ya kinomik mat te pi nga syem ba ngi kinomik mat na ka daw ka bangi dei ban pulut por kolong ka bangi dei ban du thiat udem kolong na ka benta ka roi ka par bat ka bangi i kolong ba teng ka ba ngam internet bateng aba ngirung sa kanega kam ngirung penban le se na kamenta tang bangan yo ya kai kata with due respect ngatrai kabamba bat ka tren kan snew lar kolong ta tengai nga kwa ba baro kin ru phungut klet ikeke tongin kren bangin dei ban syakri yo pai ba namar nadu mendai mentai ngiju ong yeke meli badai ki syakri pai ba tang hang tar mela suthu pa ka jingmut kumno ka jingmut kolong bangin syakri yiki pai ba phi nagra ko mo phi ba ka ba ngangam itanan lada uno ubreu lani ka breu ki bakwa ban rung sya ka politics tang da ka benta ban yo ya ka popularity la jong lani tang da ka benta bangadon kam ka ba habang ayat yang ayeng ngalek ngawan bakin ong ba ari kibriu kin burom ngatrai kata ka babakla deng ta daw ngopi ngi don kam bangin yo i kinong mikmat ha ka jela jong ngi don mentan reu phungun ngasung bon ong baladang ngi kin reu phungun ngi tre sitom met ban mensim ngaker men scam ba ka jela mekhela jongi kan keladur bat ngin yo iru ia kata ka jing roy ki jing par bat upai bar ngai scam ba unyo sisa ki jing hun ha ka mensim jongki kat kum ke jingjit jongki ya kinomik mat ba prostun kindiat namar ba pishimti ya ka jaka jong UMLA ka jong ka langkerdem ubla longteng u chief minister menteri ramba barem jong ka jela ki pat ki jing i jong phi ki jing duna hapo ka to constituency to ka por ka bangi khot ka langkerdem constituency ade haus nam arja lai ka ba pelayo ek jing menjor na yeng pelayo jing kershan no ba ek jing i ki jong phi kita ki jing duna hapo ka konstituensi ke jong phi ka to por adin bang layat na ka we ke snong sa ka we snong ban pen kre ek election arjat lai kum mga ong phing layo i ki mati jong i ba bring ulidar lane unong ya lam mubarat ba jong ke jela bat khap tam jong ke jaj ben riu Dengan i ki mati ki ba upersang ban penpoi surok. Sya ki snong ki ba isitom ke bijenjar. Tang ba hoj le si umla ban pendep. Te ka banengkong nga ka to por kolong ba. Nga ong bangan pendep. Ya ki kam ki ba sateng. Ki ba une uri urang ba. Ubla syakri nadu unyau popra. Hadu arajar lai. Ya kalang kerdem sansi. Bangan de ka kamram jong abangan pendep. Kata ka de ka ba habang keren habang alit sanay satay hapo ka konsensi ngaju keren bat hadu mentaru ngam juklet ngaya thu khana ngaya pen mau namar ke jinglong briu teng tengi klet ya uni no ya lam berat ba jong ke jaj briu jengi ubabring namar ubabring ngalayu i bai lapi ong sukumno de sisa uru kraw uba habu keren ulong tik kumno ya thu lupa uyo i lepa ki ek banjia ngingi keren hapo kamera uyo i ke ulayo i jingal pa ka pada kabadon syaka we pat ka kamera te nakaliang jonga ngasong bon ong ba nga pendep i kita kikam kiba iba bibileng do i no syadin le si isyania no hanga
tengah persang hai bor barit ban pendep ye kita ke kam bat hoj dang don bun ki aka pada ke ba lesik impat la ata kapor ngala persang komo pi ha ka wei pokoi snong pokon sensi den rei ban ong hoj komo ong pi ban ong bang ngila lut na dong sodong teng kapan don kum kata den rei ngiyai persang ban ngakermen skem ngan yai tre sitom namar kasyong kamon hau babun balang lalu dang adang yo ka jing senia lang yo ya ka jing e kum bajulong baru sekata dengan nangyay persang susu ban penkela ya kawai pagoi kesnong apa ka konsensi jonga ka ba mentang latip kum ka keteng ka penusla konsensi kalang kedem konsensi bang ikren hada yathu khana shani shatai ki brio ki ong kadi konsensi ki ba kidon ki brio ki ba start ki ba pro jabi andrei larangi phai pat aboi de ka puli puthi ka jingduna ka nang don ke nakaliang ka jong pi phai khmat ba kumno banwan ra pat e ka jingkala ling ba ka puli puthi namar ki school ki ong ki dang duna ya ka ba lai nya nujor bat ki pat constituency kham tame lai ni nujor apo ka East Khasis district pi akabide bat kata lada pi pe ya ka sensos jong ka siana di blok penusla ka penusla sina ada blok nganya tu ipi had ya ka ba menta hadu menta ka literacy rate kelaki usibun ngingin lapoi kumba pra 100% tan ka penusla sina di blok ni poi 86% ha ka jing nang ka jing start number 2 bon ki school nado arjar lai hadu kan ka khlimat ka unta ka ba nga penslur ye ki borsnong na ka upper primary tong in ya seng ngin keteu sa ka secondary ban mentala bon teli ki secondary school ki badon mentah po ka konsri jonga ban ngai i baki le ba nang ta susu ka banga penslur kalong yaki seng niam ong no mentah kum ka balang katolik kadon ka Saint Anthony school hapo penusla ngabat ki bat ipadar in charge nei ngi ong i parish priest nakapor sa kapor ngi juyesong ngi juyeslok bat ka manjing witi bat ka bang sunat mata bakila upgrade syaka higher secondary mdesu tang secondary higher secondary nanta ka sengkasi menta ka sengkasi kladon mata ka higher secondary nanta sakawe ka bangindang don su menta ka higher secondary kadeka khat arblang kalau hapo lang kadem katarung ila ada upgrade syaka higher secondary te ka bangahi menta ka banga sanut kolong sakawai bangi day bandon saka government college hapo penusla namar ka penusla kala de ke center ba ndei tangi ka konsensi jonga nrei wat ya kane ka konsensi ka bahap kato nanti kisnong ka bahap apo sila konsensi kum ka nongjeri kum ka umyo bat kitu kisnong kato kan ki barit ki mau kleo bat kitu ki we dengan iba barok naki ki haban ya lengba ka penusla kiwan se pusla dengan ka bamenta kolong ka banga pos neu balakum no kumnoro hakini kisnem ki banwan ni don kam kerki bandon saka government college ha penusla kenang baki kun samla jongi kim don kam su banwan se sulong ka admission na kamenta banlik kelas ha sulong kan kam penduna kabaar kajing ka congestion hasilong kan penduna da ka bangindon ya ka institution hang the po punsla de kata ka de ka banga nga pos neu ka banga nga ang not baladang yo saya ka college hang the po punsla nga kermen scam baki kun samla jongi kinumpo su hasilong kan kut tang po punsla tang nang tang opi kan yarap sibun ya ka nongba jong yang ne hasilong ban kam penduna ya ka congestion nakaliang jong kinong wan puli hapo jong gane ke jela ka jongi bat kam tame ang ne poislo Pak Preston kum graduate ka subject commerce ka bapila pendep ke jumpuli ke jongpi habai phai pat ka badi ka yo ka kot jong ka penusla ka thain penusla hi borok koi bat kum je constituency jongpi kai ke jing fair ki por ki bomen chua bat ya kani ka bomenta na ki khmat ke jongpi ba pi pet ya la ka jong ka thainพี่อากิตุกิปอนมันชัวงั้นเนี่ยทุยพี่นำมันงาวันเดนังเทนวักเห็นเดี๋ยวน้องตรายจงวักเห็นนางตางยากิ้วงี้ช่วงอาสาหรังไงบัดงากันเมางี้เลทสกูลฮัลังกระเดมคลาส A คลาส B
kelas 1 ngadang lej apo lang kerdem haka to por ngane pu kita kisnem kin nyau pu wei kin nyau pu ar ngayo i ba kayo ka kot haka to por kahir ba ban ngas thu sai kedaru yala di bangi haka to por watang isli parjiri rum yo pisa bantit kai ke ngilej te ka kejap nang ta ka setri rung pat jo i haka to por kai ke ba ngingi penun kam kulong imei pa jongi yuthit ka kenup bat ketrap bat ngakan mau haka sisnem imei iju penbiang yangi sipara yangi kikon arteli ka kenup bat arteli ketrap namar ka labba lapsan lu akitu ki por bandai ka bala ser kheba ka bob mlong su bane kren te ko mangong e pi nga kren nang kong ya ka experience la jong na yeng haka tu ka por ngi wat tang ban bamja ban yo uja khao ngyong wat ban yo ja khao rum yo ngi yo shi sen shi tayo ngai ngi bam le di ke marep piong ke shriu piong upan karo piong upan usola bangyong usola ngi bam kedang da kata lengkat bat iktung idon ni we iktung ibak thang ba man suai bat tatam de tang itai ba wana Bangladesh ngakan mau lengi 10 kilo kamu iladap buruk sitayo ban bam dita te kap kane ka kren sai ba haka to por kayo ka kot kaduna sisa kadang duna bun den rei aden banglabat kum UMLA nadu arhajar lai ngayo i bakayo ka kot ki jung kibriu hapo ka konsistensi borok we ngi kelakiu sibune baki kena school ki balai school piong sangi sate ke uniform da don be ka baar ke juti tingi don be te kane ka penpau sakdar ya ke jingkiu ke jongi ha kayo ha ka kot bat baki kimi ki pa da ke jing tre sitom kila ban penbiang ya ke jing tingut kam ki khon ka bangi i kata te kata bang keren kolong ba lakum no kum nuru khandai 4% nakasispa ngayo iba kayo kakot kilakiu sibun hoi lengi pai sa katung katep kamlong su kumandai namar mandai kumong pi katung katep ngatai pi bena ba pang utau so waken ngi namar mansua hapo waken ni kolong hau benai talang ki benai benengkong ki benai baan ngai rupi pin hiar so waken mdon kam ban pen me to slide ben met thabau so nyam tra nadu klesnong hadu habakut kesnong dau so nyam tra sudah kata kadeka kajuk keba mensua bang oi pi ba uso upai kajing tung kajing tep kajing baha ka balaplat den rei ha ka to por be ka dor kamdon katat ka dor te menta kumo pi ngai iba karukom rep jong kibriu karukom kamai kibriu mdei su baki susania betang hakawai ban ong betik tang hakrep kidon ki betrei bunjai ki karep ro ki trei ki balai ieur ki le ieu artat don ki baseng dukan artat don ki balik belar artat te mdei su kum kajuk mensua bang pi bakakam unu la ne kanu ka keme la nu kpa habaki trei kamu tik tang kawe kam la de jia ba bakla kata kawe ka kam kamu la fail ka kam ro khoi te haka banga supet i manga kolong kum manga pi la ngi pai si kita kisnem nyau po we ki nyau pu ar ki nyau pu lai ter hadu ki prapo nriu prapo nyau ngai i ki jinga per menta ba kala per bak ki paj ba jongi sati ngai i kinang kiu hoi ki jing duk kadon tang ba kum manga pi ban ong bangin du banum don kau 10 kilo ro hayeng ngampan i bandor kata lakum dong no ukau don ukau sitang bernite man kayeng kia don be mde su kata kajuk kejongi ke mong pi ngi yo kau ngi yo ban bam ja kau tang chisin sitayo rei mentang ong pi klem kau klem lok te ngayo i ba ka don ka kejikeu ha kayo ha ka kot ha karkom kamai kaji jong ki paj ba ka than jong asati kum bakalong mentah Pidiru babon sipara de ken aga jingi don sipara pi kumba pia tho ba piladap banya lenti abai de ke jingi ki babon
kam tam haba kathan ke jong phi ke yo ka kot ka duna to ka por kumno pat phila yo e ke jeng kersan ya ka ba phila ban pendep e ke jeng puli bat kumjur ban poi pat kum u syakri jong ketenat sarkar ka ba phila tre min swa kum syakri sarkar benta ban long kumunong ikmat kumjur kum menteri sarkar jong jela te kata ka de life history bo te ko mo nga phi ngi adon khandai ngot para ibeneng kong de kente ila klat dengan de bakan dua te kini ki men jonga ka banga ngas ngungu ang suburom yi mei pa hapdeng ki jing be ki jongki hapdeng ki jing duk ki jongki ka ba kiju kentu bang akan mau kalong ba phide ben let school lem ngam ta kinum ai ban bam phan le ban bam seriu te plus ta ka school ngi nar ngan hab ya halang kredep te phikhen chukhen jwa tangata i papa bat i mei jungi kimsha yang i bangin late school tingi hap ya late school te hadin nang ta kinik hinmen jong arum ta i mei pa jungi ki tu bet ban de ban late school te don bok ko mo phi ba ki men jonga kilaya pas matric hadin nang ta ha ka to ko por ka basuk ba jo kam te kilaya tre kam mare pas matric layo kam te ki yo kam yo jam arngut laingut saungut naki kapelong ba imei pa kanang pensuk pada hakata kapor bayanga kamta me obakado ba kinang la ban kersan den rei walak tar mo piadin nang ta kita kin ben jongar ki don kun don ti klaya don la kayeng kasem kamde ka basuk pada ben om kila ban kersan dot de ngakan mau sa ba adin bangala pendep ngap pendep kelas 1 halang kerdem tinggal sa no padi tai we men jongai bi kaya punusla ikai haka school haka to por ngiong ka district council school DCLP school ngiong te iyo ka kam hikai hanta hapunusla te ialam no artat yanga hapunusla ngalek kelas 2 kelas 3 ngapendep angti nangta ngasa badi kabam kadi ipen biang mai en layosti ngalek cerngan en ngalek cerngan pada kamut kapor yo cuti telang kumtu karep karyang jungi dei hawaken ngiya kamay hang taru ngiya kamay kapor bing yo cuti ngiya lek kitso ngilek hetso ngilek pom sensar nadu kata kapor ke bengia dang kena kamta te andal ade kapolong school biang ngilawan sa school ngila syong school te ngalek beteng ya kejeng puli jong apros lah hadu bangana pas ya ka kelas ke benriok hakato por ngiong ke MI school ngapendep ya kata napo ka government Punusla LP School. Kabangi ong mentaka Raj Sabong Upper Primary School. Government Raj Sabong Upper Primary School. Anang ladep nang ta ngakiw no Shishlong. Ngakiw pada Shishlong don si iway hinmen jonga iba trei hapo Apex Bank. Idang syokam. Piu blew ikat pang ya nga ya ka ying kasem jongi. Kumong pinamarba itay hinmen iyokam no Apex Bank. Si iway pada hinmen gentay. Te ngakiw no ngawan school no siapo Shlong ngalit school ngakan mau hamau ka Kristian ngapendep ya kemetrik hapo mau ka Kristian te habangi wan school hapo Shlong no ngisawai ngakan mau ngisawai ha mission compound haying jong iba hobi persya jong ketu ke KGP school te porbo yo stili siteng snem ngimara sisnong habang mara sisnong ngilait replet yang nang tayo siti telang Maria dep ke exam ngilaya mara asisnong tekai kebajia kalau mau pi ngikamaya kat don kapur keba anla duna ka kam lajong ha ka kam rep ngielait belas surok ti surok hang the syar kitu ki area rengan ter syaduk lang kerdem ngilait ti surok kemun ngiyayo pada ya ibainong sisin sitayo tengi ya katang ibu khop kenapa ini wan Shishlong aning lala play school pinong ki uniform, pinong i duty, pinong i slipper, mendon kaman panaying layat hiri nang ta. Kata kadai ka jing im ka banganga im, ka bangingilong, bro si parang api, ngiya kersian uwe pat. Ngiya le jubor ngiya kersian jubor uwe pat. Tinggal pendep ya ka matrik dai hau kanai spa prapulai na po mau Kristian high school lah kata ko ngong. Dengan pendep nang tu ngalik kelas pada Shlong College how propulai ngalik kelas Shlong College dan ladep ia ka piu commerce
ha u proposal proposan nagadep nang ta ngala sgau le rai namar kumno ngangan shu ong no nganam yo ARM hang sushania akin mention ya imei pa nga persiang wat kam dengan kan mau nengkong ngayo kam ngali joan hapo ne hu kum USA section assistant leng bajong iba no wenerja akata por ba no wenerja ilong u technical advisor jong kan nehu haga bandang susdang atat bantri ya kata ka permanent campus jong kan nehu dengan tre hang tu ngalai kelas nok step ngalai become step Maria ngamit na yeng nyau biji ngakan mau ngilong kelas hapo Shillong College nyau siteng ngakan mau sa na mission compound ngaya de kejat nglasong ja poi hapo college kajayai ka bos ni hu por shipau ji hapo Don Bosco Square ngangami shipau duna lek de ka bos ni hu shatai sa kampus bat nang tu pada kawan bu biang san beji pada hapo slok man keski kata kata rutin jonga bat ngadang dang step ngami na yeng ngalai kelas na kelas lek be jing bela nang ta lek kelas be jing bela kum ta shimta te kata kadai ka life history ka ba ngangala banong ngiya long kum ne ngiya kiu kum ne dei namar ke jing tristom ti bun sen don ki ba ki yeng ki sem ngan youtube ki ba wan ki ba ut ki ba ong yang aba te hakijing duk ngimla su ban pa school ka long kum tam nganga ong ya ki wat ju ai daw namar ba ngala experience lut ti kata komopi lada imei ipa jonga i tresitom hapdeng kata ke jeng bang ong pi bom don ja ka bangimla ban bam ja man kesngi ngihab bam de ka shriu du pan de ki mar khla de ki jeng bam khlau ngiya im tengang sombon ong bahakan ka juk ka bamentan nei ki kemi ki pa kim dei ban ai daw ban ong ban namla ban pa school ki kon la kum no ru ki dei ban la te ka ba ka long bala da kim don men sim kata ka ya jong mai la da kim kwa bagi kon jong ki kin yo ye jeng nang start kata te ka ba bakla tengang sombon ong ba hakan ka juk ka bamentai namar ba kum mga ong meneba ka jiyo jingkot kelanang kiu te ban ong ban pa school kon ngam i ban ong ban don ka daw na kata ka jingduk nga tingam ong ba ka don ka daw jong jingduk khamtam gi kon gi beruspa gi kon gi ba start gi ba spro ka jabing gi kmi pa lakum no ki dei banda pha kerpang yaki ma don ka kes ka ba arngot laingot ki ba pli menakni ka bila trik gi yo distinction southly centrally subject ki wan kundu yang a pej badu ngamla su bele school nga kwa le school imei pa mla kersan su teng nga ong wannya lam lang iki me pa kenang mini slok bangan ai man sim yaki kenang balakum no ki de ban pha yaki kon ki badon ka sap haka jing pule ngaso mon ba kim de ban pendu kalat ka kabu nak menta joki namar ba daka baki invest hang ni ngaso mon ba ka de kalawe nam ta ka yeng ka sem bat am ta ki kon ni barokawe te kata ka de ka life history jo nga khandiat ka bangai thu ba habang along MLE mentana du arja lai bun sen ngaju keren jiki kemeki pa kum bangala experience lade ngaju ajing mod jaki bas ngau ba kelet ile di baduk peje ka kam sekamat kenang ba piro la shai singi mado ban tip ki khon jong pi we ni ki khon chanlang jong pi lene we na ka khon kan tai jong pi kila ban simti ka kam jonga haga bakin long hadu minister ngau manu poi perkhat ba manga ubadu perstun bangan poi hadu ko ne ka kerdan te phi pijang perkhat ngong let's say utau badu perstun mat usuhiar na beneng kemana ka habihi nang na beneng ha po kam na sungkai le ne kam rathia tingong kam julong obda dei ka jing tresitom ngalong kum de kam ngalong na daw nga ai man sim yaki keme ki pa yaki khon samla bala kum no ru tongin bu daw banduk nei tongin ya be syaga jing na start kham tam makane ka por ko mementa kalat kelenti ka badon na ka menta ki bapas ba kham tam ya ka scholarship ka don ka bodor area scholarship ka badon ka bangingi ai man kasnem ya kitu ki kena ki belai puli tamar hoj philade ya ka ban ya lenti ya bede kita ki jing ya ki ba pia kendo ndrei menta philong pat kumo mali kumo mentri
cái jing ye per jong cái jing em cái jong pi yala da pi pai pi recall yala de ki por men chua but cái lifestyle ka ba pi em menta cái jing ye per pi ga ngai la de ngating ba ban penia per ya kata lifestyle pi namar ba bun sen ka ba ka long ba mangi ngi klet no ya ko origin de kata ka ba nga ong pi ngai la de hadu mentai ngam penia per la ngalong minister ngalong meliru ngam penia per bat nganum klet ya kata ka experience ka lifestyle ka ba ngangawan ka ba ka background jo ka yeng ka sem jo nga email pa jo nga kumnu ki le na ta jo nga ngai kata kan klet bat ka ka bengi yai len tiru ngong pi ngam klet na ka daw ngam la ban penia per ban ong ba menta bang la long menta ka bamot ngan klet no ya ka bala jia ha ka por bang dang rit te ka bang ating ko mo pi yo kum ubri kawan no ka jing sarong kan wan ka jing kereng kan wan no kata ka jing sngau bakat ngam don su te kata kamlong ngan ka daw ko mo pi ya mentai kam don ka jing per ka lifestyle ru nga kum ni kum bangalong nga im kum bangalong kum bangalong mensua kum ta kamut kum tai habang pi habawan ki baduk ki penjara habang alej hayeng jong kiru kum bekilong habade ban bamja dakal kunot ngi bam jalang hayat kamna setja jong ki ngalej nga song kailang namar bele ngakan mau kum pi ya ki por ki bangadang rit kum no ngi im tang iwei sengkli rum yo ka sengkli jong ngi dakal kunot ngi long briu habasitom nga ong pi mensua ngim jutip udak doktor ngim jutip kedak dawai imei ipa bun sen idung do kan bat habawan ke penhiar kepo habawan ke suot i pendi yang do kan bat ars ngilai jam logum kita ki na ka ngopi ya ka lifestyle hi jonga hadu meta ngadang ya kumju kum bangalong mensua hadu meta ro ngaya kumju kata kedeka kam ke bangale amar ka lifestyle ka jong pi ka long kumapi ong no ba pimsim la pen ye per habide ba ka ba phila ya lingba menta ba pidon pat akani ka jili ya ka ba habede no pat ong bat ba ka jing em namar ba nishim ki babon ki ong ba politics is a dirty game kumno pat phia ila den mar ba ki kme ki pa ki jong phi ki de ki ba riuble no pishim kumno pat aba pidon ha politics akani ka jili ka ba ki brio ki ong ba it's a dirty game pi menang ala de ong pi ka sedang Syua bangan rung syaka politics badon kata kamayan ke jingkot te ke penlong bangannya slok hayeng asem ban ngannya tu ok epi ha kata kapor haden menglayarai hayeng ngakan mausa ha kata kapor ngiyajan bah di pastol moro ngamla ban klet i pastol moro ilet pastol moro ngatai pitip de mai bawangan pelong jing duai yang hang te ha umpling lo hayeng jolin men hakabi don lang imei ipa ba mangi boro sipara ngi don lang idawan pelong jinwai te pi nga ngasim ba haba ublei ujit yang abangan syakri ya kan ka kam ngasim ba kadai ka kam ka bekentak kam dei bangin ong ba ka politics kadai ka dirty game nga ngasim ba kan ka kam kadai ka kam ka bekentak lem kumta la kadai ka dirty game ngas ngobon ong ba ka bamut le no bandon ke sencar kadar piong ke India lani piong ke jela ndai habangi don ke sencar kadar nga simba kane de ka wei ke benta bangin syakri habangi syakri kamot tongin syakri ha ke jing tibriu ke jing tiblei ha kan no jaka pa pidon ngas ngo kata ka de budum kambe bangin syakri bal bangi simba kane ka kam kade ka kam ka ba nga ublei lajir ulai kasap ula ayanga telong nok kum takin pinong mentakum kinong ruai ki bapau lem de kasap ko buli ai manu ban la ban sui long nong ruai lut le u ban la ban ile long aktor aktores lut u ban la ban ong mangile long doktor lut long engineer lut ne piong no dengan ngas ngobon ong la kasap ka buli ai la ka benta u beli ula de bai te ka syong hangi pat marway ba langi pendot kam hok ne kata dengan kata aku mau api ngasim ba ka politics ngait scam ha ka jing tulot ha ka borbarin
bahkan long ke jeng kerku om tang ye ke konferensi ngangai skem makan long ke jeng kerku ye ke jela berokoi kata ka di ke banganga ngundut bah ka jeng telot ha ka jeng duna ha ka jeng long beriu ngan persyang kan bala ba kakam ka banganga bat kakam ka banganga sajid ngasem ba kade kakam ka begentang ba ka bomlong bengin lakai ka bomlong bengin suyekan kai ngas ko bonong namar ba ulai ula ai nga bangan sekri kana kalain kumba ula jet ka benungkok marba kuma pi ong ba ka wan ka jingkhot abi de ka jing ka jong phi dei namar ba bun balang pat ong ngan ban biang ye kani bagi ong ba politics is a dirty game namar ba ki don ki brio ki ba kwa ta ka bor ladi ta ka mon ladi ban rung sha ka politics ban don chakam saksain perthai kiat pen ngas antu ajmut na pi kindiat la da phila ban batai namar phila long nom ikmat mentala ka ban long no khatsan snem ma phin pendap khatsan snem ye ba phila mi khmat ki yang darbar tho an laisien ha ga yang menta ga yang ka ba khandai na ka liang ga jong pi kindiat la da phila ban chu pen shai bale ki pat ba ki ong it's a dirty game phi nga nga pe kum ne balai upai ba nga ngam phi ang sia ngam kono e kitu ki kandidir mo namar ki sia upai ba ubade ban skutu ba ya kador banjit economic mat phi ong ki MP ki MLA ki MDC namar lada ong hi bangin ya jet ya UMLA ini date utau kandidat ubasula banwan IPSA yang hakapod election ngatrai kata soal abaklah pi kata la abaklah sebut bat lada uta unong sajir ru usem bet ba nga kwa banjob election tanda ka bang sulit thet ya kinong tebut kata la abaklah bat kan mau tangawai lada kibalong kumta kin namna islam pimla ban islam namar kumo pi hak ba khadu kejing sisa kan pau namar banlong unong mikmat UMLA kumo pi kamde ka kam ka bingila ban le whitewashing whitewash sisnem arsnem pila ban le nrei hak ka pressure kam tam hak ne ka expectation jong pai ba ye we pu we UMLA ka bajur ba deng ta bangong pi ka jinglong tenrai lane ka jingbom na sap uto ba sajit ko mamali kan sapaw no te belai sabun ki bayo ka bangi ong ki won taima one time only bi job election belai jia kumta ka jia kumta de tang na ka we ka daw namar ba lai benai sau benai ban phong da ka dorbu la dang long te lai benai sau benai nrai san stem ka paulut pat pi ke jinglong ternai kan pau ka bamut hi ba utu u leneka ki ba sajit ndei da ke jingjit ka bagentang ka banu jirong ka dei be ka wei le si kinong jit ki yo i ya ka dur ka ba itnat sipor ten rei anla yat ka san stem kawan pat kadur ka ba long da kum wei te nakadaw ko mga pim la ban buri pi nga sem bala kum no nakadaw banjit ye kinong ikmat lane ki pajba habawan truwa ki briu de ki phongot ko mo pi si phau khat we ngot kum ka bajia ka ke so ngaw arja lai teng kis ngo thu bakla ki pajba te ngai ngas ngo bonong ba ki pajba menta bad habangayat ngalek keleng ru habadon ko nong function siki konstitusi ki production ni satai ru bunsin ngaju apil ka de bato phi ki pajba kan mau ba ladangi ha ka balang ngijit phi ong ramba balang ngijit te mebasan lane ki balik puli pastor ne ki balik puli badar ki balik ek lan niam dadon kata kejing duai ka bakerpang kejing bu jing duai ka bakerpang na tajong ki bat ba dad kata kejing duai kalong ba kanang ba ulay undapen scam te kata kejing ang lud jong u lani jong ka tenga ngasong bonong baki paj ba ha ka jela jong imenta ha ka ne ka election ka banwan ari jangan pra ngasong bonong baki da day banda pelong kejing duai ka bakerpang kanang ba
ublay unjit sisa unsay sisa kumbang ang pimana ya kita ke hinriu phongot kiban syakri hok yala ka jong sensi da ka bangi syakri mangi hinriu phongot yala ka jong sensi hadin ka bakaduk inyo i baka jela mekala jongi ka kaladur kata tapi kudon kam katu ngi layo sko na kaliang ka jong pi ka jong penchai ka jong pi matangan phai pi hawai de baka jong long MDC ka jong pi ngi ne kren phang kindiat ka district council pilalong UCM tangga tukat ni banai kadang makla di tang san banai ebpio bat banlong CM kata kadai hau hakisnam ya ka ba pi dang senam araja sao kata aku banai tang san banai kum CM ke ga jing i ga jong pi ba ka jing tlot jong dis council na kaliang ga jong pi hoi tang san banai pi don kum CM de ke ga jing i ga jong pi habi di ba jing tlot jong dis council mar hadu mentahi ong baro ba nyimsum la bantel kam ki ba bun ki mat kadai na mar hi ba ka dis council ka tlot pala to araja sao nga sajit hadin mengalak job ya kameli ajar lai te ajar sao long amnisi nang tangah sajit ku CM te ngabat CM la jan sistem siteng ndera san benai lu benamo namar ba ngarisain de ha u benai Julai lane u Agos jong u arjar khatsan namar ngalong CM de ha u benai March araja sao to tepi abang adon nang te kum UCM jong ka dis council hasil satmas council ngasem kawai ke jing kaba kum UMDC atau puabat kum UCM habang ia pai ya kaneka 6 jidel teng-tengi ke hapo dis council anengil arung hajing dor bar dis council ngisngau ila di kum mengirung hapo ke Meghalaya Legislative Assembly. Teng-teng ye tainia yak isu ke bedai penman jong ke Meghalaya Legislative Assembly. Klemia tainia penman ya ka badai hok jong ke seksil. Dia kata ka de ka wei ke bangayu i ka don ke confusion. Tinggi persang man ya penbej ak to ko pot tang ba an lapoi ka session kapoi biang saju. Kupta i hadu mentaru nakaliang jong dis council pio i bahang atrai ni kisim ke isu ke bagi sim ke betungku bat ke Meghalaya Legislative Assembly tenai ngai ngas ngombon ong ba nakaliang kilai teli ki dis council kidai be tik ban concentrate ya ka ke bla prescribe ha ka 6 chedel fokus be ke kamnam ke jong ki kelong ban fokus be ya kata tik pelut por hak itu ki subjek ki bela de prescribe hak 6 judul ngatrai lada kila kumta ngam i ban ong bagai council kamantoi dan lai lada pi kedat no nangta pi simban ban ya ke subjek jong ke state dehang ta la yalai kata la yalai bat bangai dehang ta bang abi ngai i ke jing lai dehang ta baya ke subjek jong state i kumbaki kren i kumbaki kamdon bor penban ke dis council tenrei legally speaking bada kampoi kupta dengan sitom ba pi namar hapo ka 6 dele ke bakongsan ke jingdon ke dis council lolong pi mensua ye ke shield tribe certificate issue na dis council te balai mentaban bom revive ya kata balai ban issue na DC balai issue DC office pi kum kita pi kita isu kum kita isu to nang ta ka baar ngaong pi balai ba ka sorkar jela ka haban simti wadi ka school ro kan mau ba ka primary school ka de ka subject jong dis council la don na po ka sekcidel nai hab khadu ap simti ka sorkar balai kadau kolong don ka ere kai bang ong pi dehang ta don ka ere ke ba kini ki beri ki fail ke sarkar ka masih ban take over ya ke primary school ndai ke sarkar kam dei ban sim ya ke subject
ke primary school ka ke subject jong ka dis council ngani tu bi kat hadu mentam pat amen ni kata tenga nga ong ngas ko ong banga kwa ban apil ya ki lai tli dis council pej bahase ye ki subject jong pi pej bahai ki subject balai ba phim recall back ya ka management jong ka primary school khot tan biang noi dis council la pilas ko klan namar kamde ke subject jongi phi kum kita ke ngana ka daw ng pi ba la kum no ru ki MDC baro hapo kilai teli dis council ki.com ban pule shwa line by line ya ka siksidel nangta sa sedang trekam kuma piong ba pio ban chimti tang kuma sisnem san banai but kuma ngi I hadu menta ki jing piteng jong ka drama po dis council kalong banya tan telai banya penhap ye wei na ka shuki CM bat banya kini ka jing long EM hatu kini kide ki dauba hatu pila ban chim ba kini kila bende kita ki dauba ka ba pelong ya ka ba ka jing telot jong dis council na ka jing experience ngatrai hoi kaniro kan kadon kadaba namar pi kadon ka dislocation hakur kom trekam namar radon ka dislocation tang lai benai sa kumnai ru kamot ngila fail ngini keren ye ka karu hills na ngini keren ka kasi na ngini keren ka janti ngayo iba kumni bai lapmit kumno banya bat suki teng banya kene suki lane banjia kumne kumtai kanne ka basneu phi kanne ka jia tang ba kanne ka jia de tang na ka we ka daw ba kam don ka anti defection clause hapo kanne ka siksidel but de na ka daw ba ngi na ka state government ru ha kanne ka propose amendment ngilapha ba ka ba kongsan de ban pelong applicable ya ka anti defection law ka ba hapo parliament hapo assembly ka trekam ai ba hadis council kan trekam ban ngangit skem ba daka bale akumta katu kijing ya tan telai kanja katu kijing ya le ong utu bajob na ka UDP utu bajob na kongres si pang ule si UDP si pang ule si kongres si pang ule si SPP si pang ule si kanum donsu dengan trai ladala ban le kata le se kan don kapor ha ka ba ka executive committee le se kan kham yo lat ban pelut jengmut jeng berkat ya ki subjek ki bakan dei hok ban trekam ban ya ka ban perskem je suki kumu menteri jong katanat district council affairs ke pibat menta ini katanat saya kan nu kan la ban thau ban wan ra e kataka an phi kane ka an ko longkum ni nadu menshira pisnem nadu warja kan riuru nakala Ministry of Home Affairs kila pan ye ka views tengiru ngila pan ka views baro na kilai tali dis council na ka menta ka amendment ngila depan de na kaliang ka jongi ka na po ka department ka government ru ngila pha iya kini ki amendment ka benengkong kolong ban increase ka seat jong ka hasil dis council ga karu dis council baru kumju ya ka jadi dis council dia ka proposal ka bagi lapha kolong ka benengkong bangin kentiu no ya ka seat na kala arp hukundai sakalai pusan arp hukundai sakalai pusan but yaka hapo Janti Hills arp hukundai sakalai pusau kenang ba komongopi kan long proportionate de kata de ka we ka bingi pa ka baar pada kolong ba komo pingi recommend na kamta kan anti defection ka badon kamba bala kum nuru deban insert ya ka hapo ka siksidel nang ta ka we pat ka bingi pa kolong ya ki subject jong ki dis council ka ikakam go jong ki kenang ba nakaliang ka home ministry kan berkat namar mamenta larang bakla kala de ka final stage ka draft ka bakla ada ka final stage de let's say ngakermen scam ba hapo unus nem kinwan ra apo parliament
nak kementaban le kan ka amendment but lada an la dep le kan ni ngatrai ke discouncil kan baik kan ner ke baik try nda kala bet kini kita try hatu ngila ban pendu no wat dia ke discouncil bakan long kum ke coaching class namun ta gitu ki baju dan jing thu ban yakun MLA pi ya katar kadon ka amendment ang ta kladon ka amendment ke proposal kalong ba uneu ba job MDC mo uneu ba job MDC ubelong MDC let's say point no shwa sak election MLA uyeng MLA ujob ujob kabamot within 6 months uhap ban resign within 6 months uhap ban resign no lane ula ban resign either one let's say yo don jikla ba lu job meliu ong MP ngan nek to MDC ka syong au tang ba ban bat artli namla kata kala do Namar fila jukrenteng ki por ki pamenchual rang niya kat kum ki paper record ki ba PP to ko por filong MDC ron re pi ong ba hadien ka jingmat ka jong pi ka jing shem ka jong pi ka long ba there should be one man one post te kai ka jing i jong pi namar ba la rangi phai hadu mentangi i ba kum ka long agani ka por ka ba mentangi i ba ki ba bon ki MDC ki thumu bane kun MLA ande to phim sngo ba si sien ba ubriu long MDC di ban ne ya po ka jing long MDC ka jong o pi ya kata ngan namla ban ong kum dong mo namar ba kampat don ni ka an ka ban ong ba uba job MP unumla ban nila MLA ha constitution jong rindia 4 don mengata ka ban ong ba UMP umla ban yang MLA lani UMLA umla ban yang MP te kalong kumju hi MDC ne MLA ne MP ne UMDC ru la ban contest MLA ula ban contest MP ru ong no kum da te kum kalong hi kum pi ha ka jing i jong ngim ngam la ban ong kum no da nei ka ei ke jengmut jong ka to ka por hadu mentar ngang ei ong ba ka jing yo i hi jong kalong ba it is not fair yanga bangan bat artli ka post namar ka nature of work kalong kumju te kabahi bang day bandon arngot ladangang lalong MLA ngang somonong my own conviction kalong ba nganum tre ban contest MDC ban ngalale ay katahu arjar kendai hagi sya ha arjar kendai ki pajba kim sya ngadupi kim sya lum kim tarem ngong mari arem namar ngan lade ngasu thu ba kambha to se pinong don brisu ban yang MDC kum no kala ban long ta khadu i penyang ubajan tu job ubajan pi kum kita de ngai nga sem ko mo pi ka syong hangi kinong mikmat marwe la pi ong MLA ne pi ong MDC ka syong hangi kinong mikmat bat ka ba khadu ai bu pai ba unda screen bhai kan ni uhap namar hap khadu i ka final decision de pai ba namar nga sngo ban ong ba lada pi ong ban bat artli ke bom la along la nuru la ni ngan yang MDC tang na menta bangan yo ban kum ke training ground bangan yo ban li long MLA ya kata e un bisyar pai ba ta mangai simet ngong pi kum mangala kren ha ka to por kum mangala rai kadang beteng hi kata ke jing sngo junga bangam itenat ban ong ba ngin ya bat MLA bat MDC ngasngo bonong ide ban don la ka jong UMLA un long kum UMLA UMDC un long kum UMDC tangin poi pat choi kamat kata bani phaya bede ko jong menteri ke jong phila pa un bha kitana phila ban chitho phila pat ke kitana forest PH korban pat ki bai kai napo ko jingya denti ke jong pi ke ba bisham ba kade ke wain kitana ki ba phila la shisha ye ke ban trekam hok kum dong menteriพี่หากไปได้บัตรกิดีพาร์ตเมนต์มาแพร่ke mga banพี่bangan ong bangala tre kam hok leningam tre kam hok ngatrai kata kam de ka ba suk banjubab ya namar nga sim tangadi bakanu kanu ke department ka bang nga tre kam tam ngi ubla sim smai hapo governor kanu department ka kamram jonga ngasimba
ngade bentri bah lapi ong ke departmen ke barit ne ke bahek ne ke bakumnu kumnuru ke kamram jonga kalong bangan syakri bah ka tim jonga kamut ke officers jonga ha kanung kanung departmen ke ba ngatri ngabun sen ke bangakwa kalong bah ha kanung kanung departmen ke bang take over bun sen nang ko ngakot iki officers ngapan ya ka background jonga department kai ke budget provision jongi ki ai ki kam jong ka ke ba katrei nang ta ki ai pada ki kam le si ke bengin ngin nang le ka benung kong dei kata ti hadin bang la sutu lut yi kita boro tengilas dak ngis dang ban penyai kam menteri kam tingis dang menteri kam ko mo pi namar belabun tan ki departmen ke bangabat ba pero tengah mla ban ong ba kanu ke departmen ke bang le ba ka bangam le ba ten rei ngong pi in general nga persyang ha ke jinglong beriu ha ka bor ke barit nga persyang bahkan nu kono departmen ke bang ngadon klaim da ken bagi departmen ke barit lani ke bah bang ide bantre bah hap bantre bah ko mopi kumu minister jong ke jelame kala lem kumta ngan itu ipi kan mlong ladangi ong hi bang ngayo ka departmen ke bangom tangan sutia sengi nganam sign file ru kata telapo sebe dengan simba kan nu kono departmen ke de ke bedon kam sudah hapok ke jela jongi la ka barit la ka bah tang balong kum minister kum ke minister ngihap menteri sitom kenang ba ki officers jong iru kin yo mensem nang ta kin kam tre state ya ka kam kat kum ke jangang not jongi in poi abede ka politics ka ke jing i ke jong pi habede ka jing fair jong ka jinglong jingman po ka sensar khadar ko menta pat ki por ki pamenchua malai sien pila mi pa philadon hapo ka yeng to pa tho ai Pi kabang ayu i mga kalong tangkawi kabasungsi ban ong kata baha kayeng dor bar tau an na kawi ka sanstem siya kawi ka sanstem ngai kanang hiar kata te ngamasi hablong frang dan ngamut pada bat persekusi ya nuru ngayu i ban na kawi ka sanstem siya kawi ka sanstem kanang hiar balai nga ong kumta wat ka kalenda ka bangi habangi pelong session teng hapo ka BEC ka Business Advisory Committee ka bangi jujuesong ban frame ya ka kalenda ban frame ya kini ki ya ka program mo jong ka assembly kamtam ka budget session les ngibu arpo arsan sengi di balai ngalik ong ba nga i ba kanang hiar kalong ba teng ha ka to ka kalendar ke milabu ha ka to ka list of business ke milabu ndon nong participate ndon nong keren uju ong no kumta ha ka khandu utu bar syukren sikren bu syukren hagi jing long beriu teng thaiพี่น้ำมันงินดอนกัมกดีบีดกับบักลันขนังบักสรการรู้นักเลี้ยงกับกอเมนฮับดอนกับดีบีดกับบักลันกับกอเมนขับชุดบายเลยดีงี้บัดดอนกับสรการขับชุดบายเลยดีแต่ลองงี้ยอเราก็จึงหมดชิบุนแต่ในกับบักเงาซีเงาไงพี่บัมันตาเนาะอะไรจะไล่ดูอาจจะพร่างไอ้กลองกุมตัวอาจจะพระอาจจะขัดไล่มันตางไอ้นางเฮียร์กุมตัวอาจจะขัดไล่hadu ni ukat prang in nang hier tengam tipsu ukat pra hadu arpulai kai kebenjia den rei kabangai nga ong pi kalong de na ka daw mga kren mena ka pasdang ngi don kam namar menta ngi don tang ru pungut te bat menta ka population jongi kala dan tot dan jan tot menta lai pu saulak la dan jan tot menta lai pu saulak te un reu pungut uhap kit lung ko ti kini lai pu saulak sushi baik nong ta dengan ngai bala kum nong mengidon kam yakin nong mi kemat ki baklan kenang bakan wan biang kadur kadar jong ka assembly kum kitu ki por menjua ki nyeu puar ki nyeu pra ki pra pulai ki bat teng ki long assembly session khat ar beji teng bet teng ki don ki balong hadu si beji men step ru ki dang don ka assembly ke debate bat ke debate jong ki ka balong so constructive
nak benta ke jing mentoi jong jela bro kowe te balai bang yang rak biang ya katu kadur kadar jong ka hakini ki puar ke benta ki banwan apiong ki nomi khamat ki baklan ne te ki nongilam ki baklan hatu kala mende namar ba ya menta adangi phai kat kum hamala ka por haba juthep ki affidavit haba ki thep kerteng hapor election nginyu I babun hi kidai ki ba duna ha jing nang start hatu ka kata bende ko wei ni ki dau ba phi nga thrai kan de ko ni ki daw kan de ko ni ki daw mo beleng ong kan de na ko kan de ko ni ki daw namar nga kat baw ha por bolong chief election commissioner uba GM long do ha to ko por nakaliang ka election commission ki recommend sya ka parliament ba ki de bat bu no ya ka minimum qualification jong ki MP jong ki MLA keladon kata ten rei ha ka khadu nakaliang parliament ro ka klem priang kata ten rei nga ngo ban ong ba ka tu ka recommendation nga idon kam ha ke jing I jonga namar lada phi dakaba ngorit mo ngan kren ni kani lada phimla ban participate lada phim skor thu ga ero ka be kren te komno phini kren lada phim skor thu ilade ka ek subject bagi prolog ki kren tin ni kren ni gai phi nagara kada ngasong banong bala kumno ro ka minimum qualification de bandon pi khnang ba kamong bangin yo shisha ya ke debate ka ba internet hapo ka assembly lem kum ta kam long nga snow ba kan nei ka de ka we na ki daw ba ka bangala ban ong ba ni don kam hoi phila kubur be de kata ka don pat skoi na ka jing I ke jonga kata kolong na ka jing keren jong pat ba sur ka jong pat ba lagalong hapo this council lani hapo legislative assembly ba wan po ki dor ba thau ai ki ba mi khmat pat ba menta ki babun ki dei ki bran jing thumu ba how we day ba ka business hato pi kubur ne me kata ba ngidon menta ki businessman ton politician ki por ki ba menchwa ki dei kita ki intellectuals ki ba kelalong politician dei menta ngi phai ngi passion ngi la ban I ba teng haba de ka por basambil ngila ban I ba teng ki MLA ki don hakmat ya ka ban yang lan dan dia ban leirung spok ki kamera jong ka officer hatu pi kubur nem ya kata naga jing I ke jong pi de nga ta bang o pi ka tren kam internet ngala bong na rumun ya ba lada ngi ki candidate ki ban le chupai ba ka agenda jongi kalong nagam tay ladi tengok pi kata telak lai lepa kata la lai lepa te kebangai ngas ngomong ong bagi paj ba ki de ban husiar te kata menta la kumno hang election kebanuan de tepi bandon ke jingla kumno kolong bangin yo sisa ya kita ki nong mi khmat ki nong thau an bat kita ki nong kisah keripaj ba ki bandon ke jingir kle ki ban kit kle nak mentau poj ba ngasu kata de ke badun kame namari lede ngane tuok ke pingai lede ban nadu bang job nungkong ajar lai teng don ke prolog ke bong te beli pim lek bat ke business ngai pin im gumno tengah ong lada ngangan lek business ngan persang menteri seka business ngasim makane te ke business jonga kan ne ka kam ka bang im ka de business jonga ndai to bang kelbi otulop ngangayo adu kutulop ngalaban pesakun pesakti dengan ni dia seka business yu pan ngantri mar nga simba haba upaj ba la penjob yang kan ni ka dig business jonga ka business jonga kalong kumno ban ora ya karoi kapar ha ka konsensi jonga ka bangadon ka bang syakri kata kai business Kelade benya lingti apo ke election ka jong pi namar ba kini ki por ki blalek kelade benya kundu bat katuk kaningut ki businessman kendiat manusia tu nganum dasim kerteng jong kita ki kertong ki be kun perca ya pi Reha kan galanti pi pensngau thu pat chupat ba pi ko mo pi kolong simple yang ngia tangawai habang lek meeting ha kawai pegoi kisnong hapo konsensi jonga kabanga keren kalong tangawai bat kata kalong ba pe ngawan ban terua happy
ngamdon spa ngamdon hajar kabangadon kalong tang ka bormet jong abangan syakri tang ka bormet bar ka borjabing jong abangan syakri tika syong api ba la tapi ibit ibiang to ai ke jing kersian bat ba habang akular kumta ngamdei bangakular de ka jing siteng jabing ngamdei wangawan ban kular de ka jing siteng kle lane da ka jing bu ahaj ke jing tanglang ngawan ban kular pi de ka jing tipriu tiplei kata ke isu ka bangangayat tele pi bit biang ngong to ai ke jing kersian tele ban ong pada bangan keno iano yuno ngam keno namar balai ba akapod election de pilas tu ke kitu ki kandidat ngangayar olud be ya baru ki kandidat ngayro ngong ki bahas sudah coba biang sudah tele ngam tip ka agenda jong ki la ka jong agenda mo ya don la ka jong agenda te ya kata ngong bisa no pi ba tamlong kakam jong akolong de ka ngaban wan hang ni kelong bangan syakri pi bat ya kata ngan depan pau bangan syakri hok bat ngan depan leran lu ya pi ki paj ba jong ko konsensi brokoi ngaya tang dita sidur kumda tu paj ba u ai si jai ke jing kersian ko bokolok ba person kini pilak ban thu pat abade namar kumu politician ki jing pat ba pi kendo po ba jing em ka jong pi te ke jing hakalenti ya kum politician de kabubon kabanga shem kaba tam hakalenti ya kum politician hakajing im kadai hadin bela job election teng pidu tia lai mi saumit ro namar balai baperkat kebenengkong kumno bengniyo ya ke sarkar ka baklan ka baskem ka baar teng habadon ke jing bom ya ngutu jingmut hang ne hang tai namar kata ke jing long briu ke judon para nong yalam dengan ngasem ba kata de ka we ne ke jing ka ba teng ka ba pendut thi ro den sipor de hakabi dei pat bat ka konstitusi ka ba ngasem ba ka jing kalong man ka sngi namar ka expectation jong ki paj ba kalong ka bajur piong na kamenta ka roy ka par lani piong don ki isu ki ba ki paj ba piong ki nong sensar snong ka committee snong ka don ka nur ka nu ka jing ka bitong khu bat ka we pat ka snong katar ko bakiwan siya syangi ginom ikman bat ba pin solve kum kata ka problem kum kataro kadai kam dei ka basuk namar baro ong no dei ki briula jong sudah lada artli ki raj ki lempat permaki lani artli ki snong ki kelai lempat permaki don ki jing angta den rei bunsin ko mo pi ha ka bakhadu nga jukhot habadon kanono ke jing mapsu jumut apdeng kawe ke snong bat kawe ke snong ngiju khot ya gastip committee jong snong brar ngaju ya slok ngiju kren larim la sisin ngale arsin lemla arsin laisin te ngai iba ha ka bakhadu poi se ke jing stu jumut te kata de kelenti ya kum politician bat nga sem ilade kawe ba kum politician ni ngimdei banya sya siliang yanu yono kum unong yalam namar hanong kendong jengi ngam ong hasor hanong kendong jengi kisimba UMLA ula along kum doktor uba dei banla ban ai dawai te bang i ro baki de burom si sya ki brio nadu ke komiti snong hadu pin ong ki komiti balang ma per hadu ba pin ong ki klub ki ba per lani pin ong ya ki committee school ki ba per ka jing don kam jong ki ha ba ki wan bun setap ki jing den rei nga ka banga sautanat ba haka political career jonga ha ba don kum kita ki jing ha ka ba khadu ka don ko solution te kata ka banga sautanat bat ka penlong ru yang banga nang yo experience susu ha ba don kum kin ki case ki ba kham ki ba kham kelain namar ba mnadei ban ong ba ka kamram jonga tang ban ai ka roi ka par
Namar teng piwan ra e karoi kaparu ngong e piet ko. Namar pilatip kalan tenir sistem jung yang ne po me kelak ba per. Lada menta ka surok ka bagin sina surok. Ban connect ya kan naka ni ka snong syakan tai ka wi ka par ka snong. Teng kalan dispute ka don. Tegum kita hargi jia. Tengong pin rei ka banga sutnat ba haka political career jung haduk menta kamdon pat ka weru ka jing ka bangin nemla ban solve ka problem ngila ban solve ka problem tena da ko mo pinga sngongu sngburom ba ki pait ba ki nong sensyar snong ki nong sensyar thau hang thia po ka pun fla kon sensi jonga ki de ki brio ki baya don ke jing trelang ni don ke jing trelang hakino ki issue ki bakta ia ka kamyap kam im jong ki arteli ki snong lene jong ki arteli ki rai kata ka bangai ka banga ngar sutnat banong bangila ban solve yo problem de kata ka de experience nga ki ups and down mo ki bangai shem ka bangai kendu ha kalentia jonga kum unong yalam jongki lani kum meli jongki ha ka konsensi brok we pi ong ba kum kmat inde bandon ke jing sha lia dan tingba sho bangin ye kendu ipi kila don pun ki jingai jengmot kumjung jengbu jengkeli jong ba ba yin bu kani ke jengkeli shapi kalong bagila don bun ki jengkeno bakayat ba po penusla konsensi meminta katakan favoritism ba kadon nakalian ke jong pi ya ikat tu kami la kalong ke bede ki officer lani kita ki darbar sno kumno pat pin takel ya kum kita ki jengkeno page ne mo ha ka jing na pi ha ka shikri pai ba ngide ban ka mau tang wei ya kitu ki bom skotenat hianga te ba pin lek ong ba ka surok uba prostun usiang da ka ksiaru kinong kam dei ngai kata ngamboda than namar nginem la ban ong bai ba larngidon menta ka ne ka ha konsensi jonga ngindon ka buat menta ka total buat ko malai pu arhajar ngimla ban ong kita ki lai pu arhajar ki ban long bai yanga lalong ta tolong uncontested mo den rei ngong pi lada let's say ngan yo 45-46% na kata to habang ayo kumta kai ka banga ngale kalong ba ngamut ru ban ong ba kirang ba snong bro khoi ki badon banga haga konsensi ki babun ki ba persyaru den rei an la poi si jing ren ha lang ba kum kita ki jing ke bangala batai ya pi haba poi ki issue ki ba kum kita ka pelong ya kiru bagen suya long perlong no namar ba don ki bom sutrat yang ale se bangadeu kongres ngadei nang parti kongres le don ru ki bom sutrat yang ale se ba ubahing basem junga udai bahayeng bat uwe pat u kandidat pi kum kita ki don bonjaj dan rengai kata ngong pi ban ye keren ni kisya kolong ngamboda ki ba penmi isu ki babon pi don ki isu ki ba ki penmi meta hadin mengila ya inaugurate ya ka civil solution na kusla penmi isu ki beri meta ki ong naba uba do prostun warna civil solution tang nak meta ka rajabong pi hana ka ataka agreement ro ka thungkam thungjam ka long tang nam ta ka rajabong ten rei ka de ka kam de ka jisya kata namar la shai en la yo sanction yi ki pus ba per hapo ka civil solution pusla ngimla batun re direct ngihab ya de ge ngihab ya lang ba ka interview kala belong lang ba ka DSC kala belong lang ba ka MPSC de le ki pas ya kata ka interview tingin ya ong kumno pi de long ban syukuno ban yo kejat ka basuk nrei ka jing sisai ka long bangal pi ong uba persya no bom persya na ka menta ka jing mentoi nam ta ka jing bit jing biang jong ka konsensi ni de ban trelang lane kumu minister na menta ka jing bit jing biang jong ka we pa we konsensi ni de ban ai ka jing mut ka badai mdei ban ong man ajing mudung way pat ni dai ban ya ha kalenti ka badai nama lengim le kum tangan tu pi kamlong nagadau ka favoritism hangi ki politician kumu MLA bat kumu minister
ngas ngoban ong bang kam day bandon haka dictionary jongi nama lada kadon haka dictionary jongi kan paj arliang kan paj lailiang ke jelame kala jongi borokawai de kam day bandon la ban shim ya kani ka jinge kren ka jinge tai ka jingi kum ka kabu bala ban penshai upaj ba skawai pat ka ba ka judan ka jinge kren ka dei ha ka bai dei pat ka jingbu ka jongpi ya lau jong uhenmen bakla nga kum video jong ka penusla konsumsi kidon ki ba ong ba ka dei ka jingbom don jing shania ka jongpi ya ki wei pat to hak bai dei berkata ngani rupi nga job election nang kong aja lai une men jonga ulong video hang tai hapolaskin badula don halaskin mdunashu yang post nem ngakan mausa hau jar lai por bangi warna no sepusla uma kermen susgi atau podang longai meli uma susiang uba misalan susiang atau podang di uemeli uba hap akata laskin blok kidawan yang kerduk kerpangenga bat ki kum ki senior janga ki ajing mut kyong ba proston balai pikwa ban ra yun men la jong bun long video hapun uslah pej pinsha kon no lai pujat kata ki jing ajing mut jong ki kabadai ngam ong ka bom dei te hnrei nga ngasim tangawai lar pi ong un men jongane uno nga sim ade officer lada ha kitai ki konsensi kamud ha ka blok laskin udon suppose them bat ki benut bun mi nga shemba lesil nga ora ha blok penusla unlong u aset mdeno bta jonga na kabenta ka than jongi brokoi nga sim ngopta to hadin mangarora sisa ngan yo thu yapi bro shwa kita ki por nga kan mau ha bayakwa video ki kendo sisen si sauya kamut sisen si sgiau ulek utu men jonga ngani tu fi man ka sngi umi na block office kharwe bije kharwe steng man kamet bat ke jingsko tenat ki pajba ka bom loy krensu den rei kamdei ban ong ban sabangin su thu bakla banga sim kam ye ngi kani kamdei kumta ngi haban sim yu officer babit uno no officer ubetrei ya ka kam ngatrai kata ka benung kong ayam ngi ban le ledalong kumta banga ngatrei tang 6 tahun long no ngawarra 6 tahun men nam ta ke jingbit jingbiang lajong ngala de ban election ge belu arja prang job belu arja khalai job ke jing job jo nga kalong ba ka bangale kamut de ka badai dari kinong persya ki thau daw lai pujat dari nga ong pi kalong ke jing kurku ka bakrau banga de ka khmat lajong ayu i baki rang ba snong pi ong ka sngin kong le ne ka sngi baan ne ka sngi balang ne ka sngi palei ne sto ding ne mjudon ban ong ba uta u officer uwan sisin sitayau lani sisin si sauya udon man ka sngi tiginong senchar snong balik ki skotnap namar ba habaki kwa ban kendo u video hakano kendo sngi kilej ye kendo ndamit nyobuji prabaji ru dang ye kendo na e kum kata ka buk ser penyo kakam ka yai bej bat kadep kakam ti kumo pila da de sisa bakade ka personal interest jonga ngidei ban keli ka we balai bang aw arja prang job don burom balai arja khat lai ng job don burom de sulong ba menta pada belajan election namar si parakim ju syapi de ya un men la jong ngamla ban batsa sulong da kata ngamla ban batsa nrei nga sim ko mo pi ngam sim ba uneu video de un men jonga ngasim ya kakam ga butrei ya ke jing ka service ku bu ai na ka bentar ki pajba ndai nam ta jonga na ka bentar ki pajba te kum mango pi ngangam salia ya kita ki nia brio bakin ong ba shania ya no ba kumta e ki maria kren ko bat ki kwa bada ba la ki ong bangam shania kamut kadon ka kambutu jonga ladon ka kambutu jonga ka ken mau bah ka RTI ka badon kamat lek RTI pinlap lut ang tabro ko pimla ban buri wat i ko mai full stop ru den rei ngong pi ban keren ka basuk ban wo kejat ka basuk rei ban tei lani ban syakri hok
kata ke ngebe de na rau ngam khuslai kata ke jingkren joki kalong kumumno de yang tabang opi upai ba un bisyar wat kita ki bepersya rung atharai laki wat video license syateu kin dangi kendo de nang nu kin yo ka kabuk siar ka bukum kata kawai ke ba kiju ya keren hang ni yang tai kalong ya kawai ka kentian ka ba pila keren hakmat kilat patai kubor ya ka ba hakatu kasi ba ngarung adon lang ta ba pin ong ba haka politics ngila ru ban ni trelang ba uksoi kendiat lada pilaan pensyai ngatrai lemba kan dia ka program ka jongi kan kham syai si bubun balang kata subjek kebetulan pi nga ong pi kum de katu ke jikren jonga hangisya kalong on court dei ulidar radba jonga ba bibiling do bekeren ni kata kantin bahaka politics kejingmut ken haka politics menjudon permanent nong syun dan permanent friend balai long ta kadau kalong namar ba haka politics lada mangi ki nung phungut ngilong be ki balong narrow minded ki bomperkhat jengai shuwo menta bangi kwa bantau sarkar lesi ka kongres marwai kamdon lada PP ong ba bat ke BJP bat ke BJP mlong mentai to ya touch mo to haba mlong kai ka balong man ya touch haba menta ong no ka BJP ke UDP ke dolang hato kala benlong ba nginem thau sarkar lagim thau sarkar kamut upai ba jong in lechei tenganga ong ba lalong sekumum nuru syubu ngingiyo arpun riu arpun yosit ni don kamong ban pendap lai puar lai puwei tingap simong UDP la kumum nuru la se election do keren benyi ken bakal kongres bomlong da ndai hakap khadu ngangam simpat ba kata ke jingkren jongki kalong ba baklangam sim ngomta namar ba haka politics haka high politics nai keren ke politics konsensi ngini keren ke politics jong ke jela haka politics jong ke jela ngaong ye pila dang ngi kum kinong yalam ngi pej bej ye ka e ka bathok kot khubor ngi skap bej ye ka e ka bagi ki keren kamut ngi numnut chuang malai kro to se wan bat ngi ni trelang lari to se mangi bat phi ni trelang khnang bangin ai ka stability ban sesyar ke jela kata ke jimut deng ta bangong pi habang ong wat uksoi jong indon kam haka politics ka jimut jong akalong simple kuma ong ba bring simple ngamut ban theo jengai de kumoi pat ndai ke jimut jong akalong ba there is no permanent friends no permanent enemy in politics namalada jia balong kumta ngania thu ya pi kan long thik kum ke India pat ke Pakistan balengin penjia bahkan long kumta bahkan si berngam thama Pakistan su berngam mi India berngam mi Pakistan balengin lek kumta kai ke jing yo nong jongi ndon jing nong ai tin re ngau pi na ka dau ngi ha ke jela me kala katu ka kentin ke bakren ba bring bau ong wat ya ki ksui jongi don kam uba bring Ukraine kam tam I need a walking devil than a sleeping angel kai ke jing thumu ko long ba na ka benta ka interest jong paj ba ka jela lalong sakum do kum nuru kum kinong yalam ngim dei ban ong bej ba ino naya thau sarkar ino naya le menta kan yaj kat bakayaj namalada ong kumta kamut syanu upaj ba unpoy syanu ke jela me kala jong ikan poy tenaga da wat suthu baklai ke jing keren jonga bong pi wat bat ki sujru ngidon kamban yitrelang ka jingmut jonga kalong ba mangi kum kinong yalam ngim dei ban suthu bakla ban yebut nut sat ban yebut nut sa lani ban ye perkhat sa ba uta ude uba ngangam ya dei
Lani utau bangangam ya dei. Nambarkan poi kapor ko mo pi kabangi hap banun kam yigi trelang. Kata ka de banun kam ka politics. Lem kum tangong pi nem poi sino sinuro. Kindia da pwede pat ka jingim ke jong pi apo ka politics lanang ni ong no apo ka politics apo ka jela. Haba piladon ngatai apo ka sarkar naduk pa pilong MLA. Kidan kipor kiba pilaya syong apo kaliang persya. Dai ka ba kipat ba ki jupai kmat chapi kalong ba baleu ba prostun jumis ya ka syuki banlong minister kai kata ka jingdon napi ya ka ba pila ban pensngo thu ya laki jongki leader Apo ko sesine pi ong ya ka ba ya ka apa pidan apo ka sarkar pila bandon apo ka syuki banlong ku menteri te pi ya kata te ngan ong kumno ngamla raban ong kumno mo bangan jubab ya kata kasih tomha nomor ba long pi nakaliang kinong yalam jongi ka parti kongres let's see kiyo iba ngadon li ibo ri barit ban syakri ya ka parti lani hapok ke jela komu minister let's see kade kata ka ba pelong ya ki bakin ong ba ngade bandon ka ministry. Let's see kata. Hai bor barit jonga. Te nrei ban ong da kumui pat nga tharai nga sitom ban ong ba. Naman ngai ladi ban ong ba kata ka krok ke jor ban ong ba to ho kan mau lem ban ai minister nga kata ngam judon. Ngam judon haga jingi jonga ban ong. Lene to ai nga kata em ngam judon. Nga nga syania ka wisdom jong kino yalam. Nadu Delhi hadu jela. Haka parti jungi nga ibe haka wisdom jungi kay ka bagis ngau de ban penun kam ya haka no ngam ta penun kam kamot kum nga phai biang seju ka kamram jonga ka longba ngan hap ban syakri ba nga hap ban le ba kanu kono ka kam ka banga ngatrei nga hap ban trei nadu ka mesim nadu donut jadi no pilalong menteri mentala by day kita prepare ke election kalajan bat kumjuru langi pej napo kinong yelam ki belakam long rangba piru pilade way hatu ngila banyo i ba proston ko bigasngi unsal shimtiru kumu menteri rangba pi kane ka kam pi haka bakhadu ngong pi kan long biang thik kum kajing sedang jonga ka politics uar jarlai kum bangala batai pi ban poi hadu kekerdan benlong ban yalam ya kejela kum menteri rangba nga kajing sim hi jong amarwei kamdei kamon brio kandei kamon blei namar ba baleng lej ong ta kalong banlong MLA ru nga sim be kadei jingkhot ban sekri bat kalajia bat kadang beteng kata dia kata ka basyadin ban ong ban long menteri rangba ban long nong yalam ya kata nga ong pi kata dai ka sandur sandar ban jrong namar bateng teng ngayu i don ki lok ki badakwa palat tim am yo yo don ki bom dakwa yo penban pi kamdei kata ka kamdei pi kata ka bor ka ba pla dengan ngasim kata ka buar ka bapla tang belong bah kan no kono ka pasti ka banga ngadon ngango pitang ka we ka banga kwa iban ya share ban ong api hakan no kono ka pasti ka ba nakaliang kinong yalam nakaliang ki perlok MLA ki ibit yang abangan don ngan persyangkat bala ban syakri bah kum banga de ban syakri ngasim taita kala don teng du kajing terwa haus nem baladap ta arjakan riu per kadon kajing yaki ya kaban wanra no ban penkala ya kajing long nong elam kata porbo menteri rangba bomenta Dr. Mukul sama ulong kum menteri rangba bat ka kerteng kajong pi kala pau ka iya katu ka por ka ba kabadon hapo ka mensiem kajong pi pilayo i da kumno pat ya la kajong kajing em api kadon keji keren ho kidon ki ba wan ki ba pli ki perlok meli ba pej sar la yute plong ready ne ban simti ngom ta ngong pej
abadon kajing ki phalok kumni to se nayakren ban yalam namar nga dula di bangan ong ba but sing an yalam mga kata ka bom lalong kabakongsan kalong haka bakadu kadai be kakam kaba puwei uhaban berkat let's say lada jia bahaka tu kapur bau doktor mukul haban resign tegamut kan poi kin kata ka step kaban keren ni kita no lepi ban suya keren be injurally ba tenga ngamon yuta namon uta kata ngatrai kamda don jumuda namar bahaka bakhandoi kasyong ko mo pi haka mon babun balang kan poi hang ta kin keren hang ta haka platform ka badai hok ban keren then only hang tangila ban ong ba hoj kata kadega mon babun balang but lapen skemro ba uta leni uta ude ban long next leader hadin ba ula step down no leni resign no leader ba dot haka syuki pilalong MLA la laisen menta po yang darbar thawan yanu PE na preng kini ki menteri rang ba kibala deban simti ka kam bat ubadang don menta kum wei ni menteri rang ba la sha ban trikam ki hakan ka karier jonga ke bangaya kenduk ke mengamat kalong ke wei malapang ke baar ba jidir mbai balai de uba Dr. Don nang ta basau poi biang balapang dan kebasan poi Dr. Mukul te hakijing yo jonga kalong ba kini kilidar jongi baro akibi trei ba ngam ong bakim trei ba mo ia trei ba baro akibi trei ba te kendiat kadon kejing kela hakane katem kaba ubat Dr. Mukul kalong ba ngila ban create sa South League District hi nang tangila ro menta kagenti ban create civil subdivision sa South League yang dengan iba Dr. Mukul ulong daring namar bakam dei ka juk ban oman create season create ya ka district nang tasai ka civil subdivision ngatrai kan ni ka de ka way ka achievement ka ba Dr. Mukul ha ka leadership jongu long kapau long nga itu ba buriu long tokan bajia la dei ban ya bamja no tang sisin sisngi mat biang ong no kumta namar kan ni ka long na benta ka jim tu jong pai ba obabun balang namar pi ngai bahaka government ni ka ka bahaka mat ka bangidai ban lek long banra ya ka sarkar siu pai ba kham sajan yo pai ba de banra ya ka sarkar kham sajan no pai ba ka administration kan poi kham sajan pai ba ngai kalenti ka de ka we ka district bat ka baar ka civil subdivision lengyo ikini ngai ka kham pensuk sisa example mentakum ka hadin mengilaya play ka civil subdivision pusla ngau pi mentak still drive certificate kibri hang te nei ki wan su DC office tangang te pusla sikentar ka layo pi natai keren mentai ipik rementa kimner kam su wan DC office hang te tang sipang layo te ka pensuk sibon kabamut kata kalong kata yarap ya ki ba kitu ki bayo iya ka civil subdivision ki bayo ka district ka batmai nganga i ba ka yarap sibon kam tamban khang ya ki bakin wan sislong namar ka capital jong ga jela jongi ban wan sislong ka jingdon kini ki district ki civil subdivision kan yarap sibon in the long term na kamta ban penduna ko mo pi ya ke infiltration hapo silong kata de ka bangai ka badon kap te nangada ngai ba Dr. Mukul ulong uslur no doubt bred ulong uslur hakaba lala sisiaban warna menta yikini ki pratli ki badon kamba kebab kini ki pratli ki badon kame ki de ka de butlum na kamta jong ke jela jong ibro ko we menteri sarkar ngan kali pi pada bai de ka jingi de simen ka jong pi
ngan sim ya Dr. Didi Lepang buat Dr. Mukul yanu na preng kini ke ba phikam ya janna ke ba phila ban ya selop ba ban keren page ni ka jing yo i jonga ka experience jonga kolong ba page i Malapang ila de kumuk pa jonga dengan itu ok pi ki babun serta ki experience ki kam ki bateng teng ngamla ban solve daladi te ngai bai Malapang la de guru jonga ngia jan ban ngia long free ru ban slok badi ban ya plu jung mot pech sar kalong komta pech kalong komta kumno pin ajing mot lem nga semba di Malapang de ubriu bangada nyau burom kumuk pa jonga bat kabaar pat ubala ru ban ai cingerap yang ha ke jingmut ke jing berkat ki babon sertap ngalong free ba ban keren long free bah ban slok ban share baru to hak we de ba Dr. Mukul te kerta ban nga bat umur les ka jui dang ya jan tengah try ban ong ye slok pramanga mangi te nga try ka solution gam da don than hi lada ong no lada phi ong Dr. Mukul un je slok ban nga try ngam la than ni ban ai le ne manga ya ur ngam da la than ni ban ai ten dei nga sem ba ko mo phi ngi don kam teng teng bale mo phi ngi don kam yi kini ngi fatherly figure la phi ong ha ka politics phi ong ha ka balang phi ong ha ka kam snong kam thau ha badon ki reu rang ba ki bala experience lut ingin ge ngatrai 100% kai man sim sibun yangi ki ba lang ong no ki ba kamrit ki badang kamlong junior ha kan ngalai pila yaro bede ka jingtrekam ko jong Dr. Mukul napi kum win senior congress member belong to senior minister po kini ke sarkar ke pemerintah ngakwa ke ban yo ya ka jubab napi ya ka ba baro ki ong nani kalong wat hadu menta wat upat ba ru ong par ki don ru ki MLA jong ke congress ki MLA na po kaliang persya ki ba ong ba Dr. Mukul de breu barai marwai ubatrei marwai klam de kenu ke jingnya perkhat lang ba wanra kinu ki kampen roi hatu gadai ke jing shisha ba sawan mi kita ki huri hura la ni kita ban kata ke jing ki phalo apo ke sarkar phi kawai ke jing shisha tolong tangan ni ho kidon ki issue ki babun teng teng u CM u yat marwe mo kata ka de shisha don ki issue ke bang phi ba teng teng umya share lang ban ngi kum ka kabinet la umya share lang ban ngi kum ki ministers bangin ya tip bangin ya ka eka next step ke begin le te kata kadon kata kemo pi kadon bursin nga set keren ru ya UCM ba la kemo no don kam hi ba pin enlighten ye ki colleague ministers lani ye ki senior leaders hapo ka party imalapang de chief advisor la kemo riu temen kemo ramba don kam ban pentim don kam man share nawar pi mut ban ong batang marwe ba phila ban perkhat lut ban ba ka babiang lut nostong namar ka kampaj ba ai jongi kam de ka basuk ban ong marwe kanu no ka kam ngi dot kam ya ke jing stu jing mut lang bat ngin ya rai lang kenang ba ko mo pikan ya bet ka kam ka jam ten rei la dar kanu no rai teng teng ka ba su rai la ka rai hi kum tu anda kli ki breu ngi ngim tip te katakan kan bu jing mo kan bujing kam tam ha ka lain ka sensar kadar namar kan ni ka dei ka sensar pai ba phi la dei ka we poi ka jaj kam ka balong no ka company private company kan ni ka tai kata ka ya dong we pat rei ya ka bai dei hi bat ka kam ban ron ya ka sarkar ha ka ri sensar pai ba ni don kam ka consultation ya ka no bengin simanile ya ka rai menta kini mendai kamat ka bangin ya keren ka ba antai kan ngenap ban ngam jeliu ru namar ba in phai khamat abede bot arja kat pra kumu senior member jong congress ke ge jing UEP ya ka seng congress ka ba piladan menta la kumba khat san senam bat ka toy ka bede bat ka megala ya keren ha delhi ting lai ka national level philai ka dur ka dar jong ka party congress jong ka long no ka bede bat ka megala ngadon tangawe banong ba hame kla jongi kebenengkong kibriu
habaki jet you nom ikmat ki page ayu brio kim page re ka parti kata de ka ba syai kedar nama la ki page ye ka parti baleu independen manakane akat lawu akat lengot job do akat lengot tang ye sutu te nak daw hamme khala jongi hi lapi ong sukum nom nuru ka ba kong san utu UMLA lan u candidate simet u ya dei kum no bat ki paj ba jong ka konstitusi ka ba u yeng election ki ai ke nong rim ka ba open syai hakmat ki paj ba jong ka ta konstitusi ka ba u yeng election te na ka daw nga i ba claim ye keren party hame khala ka syong be ha u paj ba bun pe yo brio u ba ki isania lene ki idei banjit bun long wemeli iba ka kongres kan nang klan po Meghalaya laman ni ong ni page ki brio hoi ki brio ki ong ba ka kongres ka don ni kita ki brio ki bala kamsan kamrang ba la dai nu jor bat ki pe ki parti pi ki jing ken jong ak long simple tangan ni Nagaro Hills kas ki sitting MLA mtangi don khasaw sitting MLA nang ne maino suba pensingan jaj bangila suspend na parti ngi don khasan mo te khasan la khasaw la de job lut ki sitting de hi ban job lut ong no te yo ar phun dai te yo ar phun dai hi kata ka jing ken jong ak long simple Nagaro Hills ki sitting MLA Congress don khasaw nang ne hangi sangi don khat riu jaj bala suspend no yu ba pensingan la se tongin ken no sa khasan nong lada khasaw la khasan claim ye keren ni ke bthamai lagin job kamot ni job ar kun dai sit te ar kun dai sit emparlat haus sarkar claim bar keren ni ke bthamai mo ke mandang job thamai de hang ta bongong pi nga apply biang ye to ka jing keren men ne ke ba nga comment kot kubor ha politik swat ki ksui ngi dot kam de kata ka ba nga ong epi naman ngi dot kam mi ka stability ban ngi dot kam ban ron ye ka sarkar ha kan ni ka next arajar kar pra dan ki rumor ki ba sapriang ye ka ba don ba ong ba ki don ki parti pat ki balawan ban terwai pi ban ai man longkum menteri rang ba lada pipidiang ye ka hatung yu i ubak pastun unpoi syakno ko parti lane undang stick ba ka kongres ke stan ko jongpi poi biang saju ko mangaju ba ne habe pikren ye ka kam menteri rang ba kan mau tang away nga ngam de ba kwa raha ka tate namar banga ngasim ba kan ka kam de ka kam ka bahap banda jet do nong jet kumba ula jet bangan long MLA ban ong ban jet chief minister ngo ong epi again kam de ke jingkwa brio kam de bandon ke jingkwa brio namar balada menta nakaliong jonga nga support sniu ban long chief minister haka bakhadu kan yalam syaka jing bakla dengai kata kalong secondary namar ba pinje keren lepa menta ban ong ba next uba prostun ulong kum chief minister ngangam ngai namar ke logik kam don hero habangi don ka kongres ngala ada pensyaiting hakakot kubor ngariak kata ndai hakatuka kot kubor ke batho uyut kongres presiden bau Dr. Mukul un continue kum chief minister ka pra ka banganga pensyai kolong ba haka parti kongres jongi ya UCLP lidan jet and red election mde riswaban long election but ka AICC jongiru hame klayai kam ju declare yano yonoro chief ministerial candidate de katangin haka CLP ke bathmai kanungun ngin job hang ta ka sajet CLP lidat but hang taru kin sajet bunlong chief minister jongi jela dekan ba pastun nang continue be kumu kurtong jong kongres arjakat pra yes why not tamut ki ki bami kot kubor ni kisngi kemut
Kede thank you rumor. Bi ki jingmi ko khobor hai kini sngi kalong ba wan ki parti kumta ngam tip yo kawan haki kot khobor ngam tip re yo ki konsol bagi nong thok khobor ngam tip re nei bat ngai ngau phim pat don ke parti ke ban wan ong kumta ba phi wan join bat ngi ngin pentikna bat ngin declare non ba phi deu chief ministerial candidate kam pat don kum kata hadu kani ka segi ke bamta kam pat don kum kata ke jingkren lene ke jingwan approach yang ha kata kalenti Kita gi jing keno namar persya ya phi ba perston tau las dang menya ya ka ban don ka lobby ya ka ban yo ya la ki jong gi brio ta wat ada di ban hab ban penyeng persya yu MLA kongres su hatu kita gi di jing sisa namar ba ngan sim ke ni ka kabul ba ke ni ka program ka mo pila ya ka ban ai ka jing sisa Bi lada kalong umta te kamut ngi na kongres lai rem lo de ke Bi bangan nga ya kata ke dei tang ki rumos ngam ngai ngane thoi phi menin nga kandit nga poi meeting sa tesha wa kadai don we rurang ba obu pli ka kot khobor rupang hana ba mukul umut ban penyeng kandidat hapun usla konstitusi ban penrem yu prostun pisto tin yang no ko me kata ke khobor kami headline hadu begitu ki lidar junga ki khluipok denga nga ong ki page ne kum bakren ba bibiling dok kin nong to kot khubor ki syong hakan rorel kin khabrib ngain kin tho kat bamon la sha la mi kot khubor phimla ban stop ban khang ki dengan ka kadau ya kata kot khubor ka mi menin ru hau rupang ka ba tho sai kadar ba umukul un set of candidate na punun sla konstri ban penrem yang ngam ngai na kata kadau yaki weiru ki ba o keno yang nga ong epi wat ngai lem kum kata namar ba ladang ngin ya thang ya ka yeng la jong pramangi te kata kamun position tim ton jumut di kai kam don jumut namar ba kapor kalajan te pinshim nempat ya kabu kum senior member namar bakani kadi kamat ba ban ya kren hapo kami yang ka jongpi kan ba ka kentien ko prevention is better than cure hatu pinshim nempat kanang ba kata ka jingmu ka jongpi ba kongres kanang di ban wan pai syakabor arjakat pra kan urlong oh ngiya keren ya kan ya kan subjek nilai keren had phi namar aden ngila beteng ya ke jing sensar jungi light tem hame galaya nakal yang ka parti ngihap ban long kosyos bah hau khat pra namar ka anti incumbency web kan jur bah ngai kata bat imal pang jui keren bah ngabal UCM nga keren ngimla ban kensting ya ka anti incumbency namar balai kelajia yu kokoi kelajia yu ai bobi sing kaba mayo ka jia hangiru namar kitung khulang wasam u kokoi laitem wai bobi sing laitem bat menta ka mekla jongi laitem te kata ngia keren te ngai ru ha MPCC presiden hau chief minister ba kumno bangin nang yasim kia susu ya kan ka kam ban le kumno bangin go through ya kan ka problem ka bangin don ki issue ka ba komo phi ka anti incumbency ka eka buit ka bangi dewan sai ya kan ni khanang ba kanum don ke jing eu khat pra ka banwan ki brio po kongres ki don ni ta ka principal ka jongki ka paning kong ngatrai ka banga kwa ru banyo ka jubau na pi kalong kanum don jing kongres bakan wan pai ka bor la kine principal jongki te ki don ki bo ong ba ki bo boni ki long ba ki tlot ya kata ka principal abede bat kaliang ka jinglong kumu politician kunu pisim ya kata ngampa jui namar bangana du bang ong pinu arja lai hadu kan ka khlimat menta ngayu ba ka principal jong ka parti kongres nadu kini ki MLA ru ngai kasken ngam i ban ong mandon kata ka dakum weipat hoi ya kata ka jing ya project yu candidate kata te kapne ka bthamai kabarim de ka projection yu candidate
ong nok menta kum jong us ngau ba u project yu tau kun jong u ban ye le te manu ban tip yo le seu klan sisa la ding manu ban tip yo utlot ga tangi mla ban ong namar ba mdon ban ong ba ngimla ban khang ye ka projection ni namla ban khang ye ta ye ka projection yu candidate tambah tang ka wei ka banga ngas ngau kalong ba ngi hab ban ai tiket ya uban job namala dangi ong hi bangin ai tiket yo ban rem mo kita buat kina ban rem kamut ngilapan hapen krek lepa ya ka ban syong opposition la pi ong sukum nuru ngi hap perkat ka benengkong ka kriteria kolong ba ngin ai tiket ya ubangi tikna ban job namar ba an la poi kini ke benai ban ai tiket la khluit ba ka perthei bi la khluit ba ka kam election te da ngin lum ya ke intelligence report jongi klem ya khen ba deu ba yeng ne uperlok ne une no tai ngin khen ba unu ban job na ka parti kongres ngi dei ban stick bagi dei ban ai tiket ka kita keren chpang ka seng congress wa pi om ka anti incumbency kalong ka wei ka ba kala ban ka waves ka ban ya keleng apo kan ka election ka ban wan sa ka wei ru ka don ko hadien kan ka jingya telok jong ka UDP ba ka HSPDP pishim nem ba ka don ka jingma ya ka seng congress ka national party lingba ka jingya teli jong tek seng rulom bat kumjuru ka jingwan jong ka PDF syaka seng sain pertai ya ka ba kalarai ban ya kun aman laki konstituensi kamdot ngam i bandon ka threat ya ka parti kongres hi namar ya kan i original ne ka bangi kren ya kata jing ya teli kane ka ba kamu ong pi kane ka belaji ya nadu bangasdang banga join banga politics nadu arjalai namar ngakan mau hatu ko por ki ong ba nang thena puslaru mo ki ong ba pechne UMDP umde bandon su den yang tang UDP tima perbele UMDP rudon UDP rudon WHP rudon nang ta ki keren biang warja praru begini terli suaka election kampoi sunu de mentah ki keren biang ya kaban ya terli uni terli ha kadong leti lah aba pi ong ya terli haba ong ya terli nei ngangai haba ong ya terli ka bomot penduk no ngin parti penmi tang oi gen nei mentah kam nei ki jing terli WHP udon de UDP udon de ka bama yo nang pra perman gen nomor ba ha ka seat adjustment ka pin la ban pra phum dan lei hangai ngas ngau haba pi keren ye ki jing terli namar ki keren ba judgment reu ki seng riulom haba ki judgment reu than no sakalama bro khaj penmi tang awai te rei ka ba long ba ye kene ye ki jing judgment reu ye kene ye kata ka jing judgment reu tengah i utu PDF u keren si keren ye ki judgment reu kamu dang ta te ha ijaj beriu sa kan no WSP ru ong ijaj beriu UDP ru ong ijaj beriu PDF ong ijaj beriu la de sisi pawa ki sim kini sa stang pawa de nem ne sa stang pawa te kata pawa jenu tep de nak ka daw nga pi kam don threat rem kan de tang ka political drama jong ki regional group ban penbe ju pai ba lai nang tam don ka ege kam don threat yang ni bat narang opi kap long ba ki neki regional party upat ba ulang ya te ulang ya ulah jelep de nak ne ki jinglong jongki ne ki jingle jongki ba pin ong bi yeteli habu SPP udang don habu UDP udang don hang no kata ka jing teli dengan ngai ba kata kam don jemut kata kan ne de tang ka dur bula ka bagi syukren tang ban pen be kayu pai ba pa PP mi khmat menta kalong ladang ya keren ni yang rujor bagi por mencua kalong sa maroi marbale bagi por mencua kidon ki coalition kidon ki ta ki people alliance kibla postpol alliance kibla perkhat lupa ro ni phai menta hadien baka BJP kidon ha ka bor thia po center po Delhi ni menta ka BJP sakani ka jela ka jungi ru kelas dang man pen khlan bat kilanang khlan hamal la ki constituency leng baka jing form ni kita ki unit ki jongki ai ke jing EP pat khamtam ma bede ka BJP humjur ka jingdon jong NPP po ka jala ka jongi ka bayete lok pat ka BJP
Pi ke bangyo mengatakan ni. Ya ke BJP rum don jekeng. Ya ke NPP ke jekeng ke long ba Hakaru Hills jelak kongres NPP. That's it. To overall ya ke BJP tong ini tishim shwa ya ka by election MDC menang ni. New seat. Don te bayo tang ars pak bot. Kebiok bun day tang hapo merang. Katarum day te naman na hakalama ka BJP. Day huru simet. Pi tenri pin keren ni ka parti BJP ngong pi kin kop hakakot kubor kat bamon nri hame khlai jongi mpoi shanu shanuru ngai janga kam poi shanu shanuru ki pajba kim pat pediang kejingwan jong BJP hang ne ke jela jongi menta kalong thik kumawan ke kongres nadu nyeu puar nyeu pupra bagi pajba ki ong hakatu kopor lalu pilih tebur di kongres, ki ong wing kong selamat. Isalan temau ro. Hagitu gipor. Di mentah ke BJP ke sedang nang ta. Pi ke BJP mentah kadang sedang nang ta. Ke starting pun juga bentah dang day nang ta. Tikat bangpor ke BJP lah kamu menurut kasan stem. Bupai ba un accept si siapa mekalaya jungi. Bagi BJP pelang kadai ke parti ke ba kumtah ke babaha. Long tik kumo pi kumya ke kongres jungi. Tiga kongres jungi kumta. Lalu nyau puar, nyau pupra. Kisim bahado kata. Dan rengi nadu prapulai lasdang. Kelasdang sudhet ke kongres. Ki prapupra tetel lasdang sudhet. Pi telong kumo pi day nak daw bagai BJP bakin kop sakan nuru ya kan ka aja karpra. Mpoi shanu shanuru. Don lenti hang nuru, but mpoi hiru shanu shanuru. Tu, ba preston ni layo iban ekren ki bubun kimat. Kande ga jingkli ka ba khadu ka jonga ya ka ba. Kumpiu batrang ya ka ba ka yeng darbar bat ka jela ka jungi di bandon kiriyo sa kiriyo le kiriyo perkhat ba kibrio ki ba don ga jing champang. Ka ka kubor kum ubrio klem da kain parti. Bapimi kemat ke kongres lah ni ino ke ika kubor ke jongpi namta kini ki pajba ki jongi ki benang syong menta ban perkhat yano enjet yano ban wanra hau arja khat pra shap ban long kita kinomi kemat ki ban mi kemat ke jela ke jongi ke ika kubor ke jongpi iki electorate ki phi ka kubor jonga ya ki pajba jong ke jela medela ki ban lech se police station ban thebut u hajar khat pra kalong tang kawe Kim day ban sung thu bakla habaki lech police station ban jet ya uta unong mi khmat jongki ubala tangman ai pisa hakapor baki lech police station nrei ki day ban perkhat ubala ban syakri yaki sans dempura kata de ka khubor ka bangakwa bandong ba ki pajba aka jela mekalaya jungi kim day shu bandang sya penbe da ka ba u kandidat ka kandidat kan lej ai hajar tengka tep bot no nagamenta joki claim yo i ka agenda claim yo i ka manifesto ke jongki ka ba ka ki kam jongki ka bakin le hadin la job election kim day ban be jakta tengang ngas ngomong ba ka apil jong aya baro ki pajba ki electorate jongi hamekla bagin long ki basien kin long ki bastat ki basempang claim de keren parti namar haka mekla legislative assembly ngi don kambiang ban warnra e ka dur jongka kum ka balong menswa arpos nem khatsam nem menswa khnang ba kan i don burom bat ba ka jela jongi kan kiu saprang kinong bi khmat kin ru pho ngot ki de maki ke ban warnra ya ki issue ke jing jong ka we pa ka we ka constituency baro an ru photali lada baro an ru phungut ngi khlan ngan yo thu yo pi upaj ba jong jela mekhala jongi kamut ukhlai kata ka de ka khubor ka makwa kublish bon ba paston kublish bon ba do ko ba paj ba na constituency jong pi ki ju khot ye pi kuble nyai kublei ru pi ki paj ba ki pa pej ka ni ka program ka jongi
ngangej phlayo ke ban yo sngo ki babon ki jingmen toy lengba kan ka jing ekren ka jing etai lengba ka e ka jing phla ka jong iba preston tensong bolong nom ikmat nang thina po panusla constituency sesien to dang ye beteng ban pe kene program jongi markmat bakiri khmat markmat baruba preston tensong